Mar shen ïohi ïa kato ka video ha ki rynsan social media kaba la saphriang stet bha. Na ka liang jong nga da ka jingsngewkhia mynsiem ka la pynlong ïa nga ba ngan wan shakhmat ban pynrem jur ïa kito ki bar jylla kiba la pyndonkam ïa ka um kaba jaboh kaba tngit na katei ka wah Umkhrah ban sait ban khlieng ïa ki tiar ka tar kaba ju pyndonkam ha ki jaka shet jaka tiew, khamtam ha ki restaurant, ha ki fast food, ha ki dhaba, ha ki khawai dawai. Kane kaba la pynlong ïa nga ba ngan sngewkhia namar balei ka la long kum ka shi bynta ban wan hiar thma ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi da kaba jar jar. Nga ïohi ha kine ki sngi ym tang da kaba knieh ïa ka kamai kajih jong kane ka jaitbynriew jong ngi, hynrei wat ban pyntroiñ ha ka koit ka khiah ïa ka jaitbynriew jong ngi, kine ki bar jylla ki la sdang ban leh da kaba jar jar, ban leh da kum kine ki jait kam. Ngi kum ki jaitbynriew jong kane ka jylla ngi dei ban husiar bad ngim dei ban ailad ïa kum kine ki bar jylla ban wan shim kabu lane ban wan leh ïa kum kine ki jait kam khlem akor hangne hapoh jylla jong ngi. Ha kane ka por nga kyrpad jur ruh ïa ka Commissionerate of Food Safety jong kane ka jylla ba ki dei ban shim action mardor ïa kum kine ki bar jylla. Namar ba da kum kine ki kam ka lah ban wanrah jingma ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Na ka por sha ka por, na ka liang jong ka Commissionerate of Food Safety kiba ju leit ban khynra, ban khmih, ban peit ïa ki dukan kiba ju shet ïa ki bam ki dih ba ïadei bad ka khuid ka suba. Hynrei wat la katta ruh na ka liang jong kine ki bar jylla ki dang nud ban leh sih haduh katta katta ba ka la pynpan ñiangkhriat ïa ngi kum ki paidbah nongpeit ïa kane ka dur khih ha ki rynsan social media. Ha kane ka por ba ïadei bad kane ka jingjia nga kwah ban pynrem jur ïa kane ka jingleh khlem akor jong kine ki dkhar. Na kaei ka daw kum kine ki jait jingjia kaba wan jia hangne hapoh jylla jong ngi? Nyngkong nyngshap hi ka dei ka jingbymler jong kane ka sorkar, ka jingbymkitkhia jong kane ka sorkar, ka jingbymphikir jong kane ka sorkar ba ïadei bad ka koit ka khiah, ba ïadei bad ka imlang sahlang, ba ïadei bad ka jingdonkam jong ki paidbah. Hello paidbah, peit ka jingïakhlem akor jong ki briew ki leit sait ïa ka tiar ha ka um kaba jaboh kaba jakhlia. Tang ka jabieng ki mydon kine ki briew. Da husiar paidbah ban ïa leit bam dhaba ne restaurant ha kine ki thaiñ mo. Peit katei katei jingjaboh jong ka um ki.